Haka jing rakhe ya kajing kan mau buram ya kajing mi pat ujisu ka bangila ban ong ka esta sonde haka lengkri bat ki jela la sakhi ba kidon ki balaj na kajing sya penthun bat kidon pade ki bala sya penthun kalami ka khubor dirpon nangi ka bahang ne ngila pen mena hapo ka jela Gujarat jong kanong pa Ahmedabad kidon ki sitniam Hindu ki bala tip kung ki Biswa Hindu Parishad hapo jongka kidon ki kenhun Bajrang Dal laung bakini ki kenhun sitniam ki bana kapor sya kapor ki laju penthut hapo kate ke jela kini ki sitniam Hindu haka jing syakri jong ki Kristan ki badai ki Protestan ki layo ban lej penhuri hura haka jaka syakri belai ka jongki ka badai haka Estar Sonde kani ka jingjia kala jia hapo odhaf lapin ileng ba ka video ka bala sapriang sten bakini ki sitniam ki larung hapo kate ke jing syakri belai jong ki Kristan bat ki labat marmar uwai uding hakti jongki kidon ki katu ka ningut ki bala pelong ya ka jing perta Jai Shri Ram kila berngem da kasi ka sang bat hukum ru ya ki kentai bakin tab ya ka kli da ka sari ka bagi pong bat ki lapin mi no syabar ya ki kentai na ka jaka dua ka jongki ki pulit jong kanong ba Ahmedabad kila shim ya ka jing bishar halor kani ka jing la don bor ka ba penduk no ya ka jing singan bat ki jing long laj luj ban syakri belai ki pulit kila pen menaru ba om syam ladon kanu ke jingjia ka basungsi halor kate ke jingjia